Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briu nyotar. Unang jangka Kongres Meghalaya, Mbak Vincent H. Pala ulakan tho ika Executive Committee EC, balailam daka VPP Hakasil Totan District Council ke HDC, daka baong baka jing terekam jangka, kala pendu jing karmen yakinong tep vote, daki jing kular bamla pendem. Naka ka ba ngayoi, kamday kumba kipat ba, kila kami lenti. Ka BJP, berka NPP, kilala, bat nang bha, kumno ban krok bat thid ikinong yalam, bat nang mi khamat henrei, ka jingya kan at hapok ka VVP kan sa penthaj no asyen ya kipat ba laong ba pala UMP barim jang ka Shillong ulapan pau bawla yok pediang ya ka jing terwa na ki dekhot jang ka VVP ki ba kwa ban ya so bat ka Kongres ka pen i ya ka jing bom sngohun hapok ka seng ki dan bon ki breu na ka VVP ki bra phone yang bat pen pau ya ka jing kwa ka jang ki ban ya so na bat ka Kongres na mar ki sngo ba kom trekam jang ka VVP kam de kumba ki lamot dur ulaong Ula benrap ru lesi namar ka jing bom dan ka jing champang hendrei rengkat ka jing kit khali ka wan ka jing dan kam yaki nong ai jing mut ki balat tebet ki dan da ki spa ngut ki bakloi banyalam yaki ki officer ki reu champang ban ong ngim dan jing champang hadin lai banai kamlong ka bala ban priang to le ya ka homework jong pi halo ka jing ya satnya ka balami naka professional tax ubak pala ula keno ya ka VVP bakala kertok kala ya ka jing keno ubak pala ula ong kila keno kala ya ki officer henrei ka jing shisha kala pau kloi ki jing thmu kimya ha bat ki jing kular ki bahe ki ladai ban wat jing yarap na ki officer ki bala shong thaj kamlong ka basuk ban long nom ikmat pa ba nidan kam ban yamir jing mut pendek yalam da ka jing sngoret ubak pala ula ya thul pai ka jing bam shong shangan da ka bakdo ya ki jing kular baklem pendep bat ki jing ya keno markaliang bat ka sarkar jela haba pej ya ki jing kular he ki jongki ka jing kala ki long bam la kiar phinam la ban pen bor ya ka jing kiu ki jing mi ki jing dan kam ya ka jing shai pej ya ka am adami party kila ai ki jing kular ki bakrau hunrei haka bakut hadin bakila wan haka bor Siteng na ki breu jongki ki dan hapatok menta. Ka VPP ru ka ong bakan ai ka jing sensyar ka bakhut hendrei ki kherdop pat ki lanang bun. Ki dei ban pendep ya ka jing kular hendrei pau pen ban tang da ki kam ya kan nok mar kaliang. Ka sarkar jela persya ya ka KCDC. Bat ki nong syak ta ki ba syar khai tam na kani ka drama san perthei kin dei ki breu jongi ula ong.